Kajing pen kreak kabalang Presbyterian Light Ring O Sora Presbytery ban pediang kajing yang seng kasi jain tia Presbyterian KJP Synod sapngi kaba arpuar nadu ka nyotarek hadu spotari leber arja arpusau kala yat shat hakate kasnong. Hakasan tarik uluber arja arpusau UMLE ke Sorau uba Gavin M. Melim haringkat kinoilam kabalang na Light Ring O kinoilam snong kumjoro ki dekot na ke Sora Presbytery kila penlongai ke jing jurep ya ki jing don kam na kabenta ka ni jing seng nadu ki jaka yang kali ki jaka penlong jing seng hadu ki jaka lecabar nalor ki wepan. Hakawai dapat bat kalenti sengkian lasnai ki surok rong haki benta baphe jong asnong kanang ban pensok ya ki bawan ban saki ya kani ki seng nalor ko umbam umdi kajing pen krek ban snai ki surok nak benta kani ki seng kadai nadu usnam arajar khat khandai bat kamang tingka kalawan kumba shipo kulur haus nam araja arpuar nak benta san kilometer ke surok ka bakhen kelum lang baro Shosho nak benta ke umpat lawan ra lengba ka skim sam ke tip kum ke Light Ring O mau kuma combine water supply scheme ke long chipo kulur tingka. Hoi ya ka jingya lenti ka jongi ringkat ber kabalang nilai lenti na du usnam aljar khat pra aljar khat khandai abana kaliang ka jongi so ban pen pau ka jing so buram ka basikat dei ya ka sarkar plus ngap lem ya ka jing pen snow ya ka jing don kam ki bubun hapok ka snong ka thai ber ko wi zon ai ko blai kerpang Yaki officers jongka tanat pildi PHE MECL berkumju yaki weki department ki pengilai tre ringkat la nadu utius nam aljar khat khandai adu kini ki sngi ki pemerintah ki belai tre merpat mensil ban pinti kena bakane ga jing pen khre ka jongi kanong bobek barenti te nakaliang ka jongi hoi ni so komen pemerintah ngilai yo ban wan ban pendep ya kanika final inspection nak benta kani ke jimpen krek ke jongi ya kani ka KJP Synod sapngi ba nakaliang ke jongi habang lempe ya ki kam roi kampar po ni ke snong ka thai bro ko we habai de ban ke jimpen krek baro kilalong ki bobet bobiang ke nakaliang ke jongi hi kumla kren nakaliang ji pastor in charge mentan nakaliang ke jongi ngi syai kin tujur ya ki prabangej ki banwan syakate ke jeseng kamtam hakasi potarik kata kani ke siublei ba ken bud renti lem ya ke ki jing patha ki ban kaliang jo balang ki ada pen pensau lingba ki la pathai social media khnang bakate ga si nakaliang ka jong kiru kanong ko payat de renti ba nakaliang ka jong ngi don ga jing kerman bas kem ba hakate ga sngi ka jing pen khre ga jongi ka belayat dagi snam ki sementa kada long shisha ka ba job lingba ka jing tre lang ka jongi borok lang berkham tam limba ka jam ti jong blei na jirong berkumang juang hi ka jingpen kre kala benong ka jongi ki breu hendringi IT ka jingpen janai pat kalong na blei na jirong habai dei berkasuna surok ila de pan propose namenta ki surok na do usnam aljar khat khandai ila yo sanction house nam arajar apuar ka jingkot jong kamang tingka namenta ki surok kalong namenta kombasan kilometer kaleng sodong kesnong kabla kot la jan sipo kulur na benta kan ke jingmang berkumju na benta ke umbam umdi na galiang jong atrat PHE pada panmang hosnam aljar arpo bad kamang tingkaru na benta ke umbam umdi om tang na benta kan ke snong lai ngo ri kumju na benta ke snong mokma kabla kot kumba sipo kulur tam ngidap daka jing snongu uru yaki department repair ki balaya rap yangi ha kani ke jingpun kre bat kerpang kinong mi khmat ki ba i jongi ki ba sim ya ka jing lam khmat nadu ka sin jam ka baningkong ka bangingi pen kre ya kani ke jing seng MLA MDC nang taru nakaliang jong urang ba sinong jong ka sinong nang ne na lai reng au ke para kenhun balang ki badon ha kani ka sinong ne lai reng au bat kinong song sinong bara hapo jong kene ka snong lai jong eu nadu kinong yalam kinong sensar hakidong baper jong kene ka snong halai jong eu kila aya ka jing kersan ka barat ba ya ka balang lai jong eu hi bangila ban ya chaprang hakiliang bara na ka benta kene ka jing pen kre ya ka sinan ban ngi pen pau ka jing sngongu ya baro ki bayadon kti kiba long kekti kamon kekti kediang na kabentaban penbit penbiang habaro kiliang
jong kan ka jeng pen kre ya ke sinat bada ka jeng isen ai ke jong blai kum bakalong menta ngi sngo ba kala ai ka jeng sngo hun yangi ha ke jeng pen kre ki bangi ngila pen kre bata ki long ying long sem kristan jongi ru ki la ya long lakloi ban pediang ya kan ke jeng ya seng sinan te nakaliang jong kabalang ngi sngo thu namar ba kilenti kisengking sene kilong kiba rit kiba long tang ka wei kalenti kabawan na shilong tekat ka jing seng snat kaba kibabun ki kali na ki presbytery baper nakidong nagisnong baper bat ngisngau thu ru ba kani ka tarik ka bangi pedang ya kasinot kamdon kanu ka jing ya tengku bat ki waipat ki sinot hapo kani kari khasi jongi bat ngi ngau thu namar kata ba upai ba ubabun uban wan tang nakasinot sep ngi jongi hanrai naka KJP sinot mingi naka KJP sinot pedang bat naka ribhoi sinan teda kabangi perkhat kumta ngi mudur baki kali kinem duna yakan riu pau hajar teli ki kali bata u beriu u banpoi dakilak ngimnang banong ia kata bat ngida duai ru kum kabalang bau blai un yarap yangi ban ai kamariang kabakhuj kabaitnan bat lada ka biang kamariang na dong sedang ngangej bau paj ba babun bat kum kabalang ni sngo thu bau paj ba babun un wan nakelang saudang tikum ta ha ka jengbun ki kali bat ka surok kalong tangkawai ngidon ka jengkerpat ya ki nongnya kali bakin nem ya penher than ya ki kali jongki kenem kit overload nang ta kenem ya overtake namar bakan ya rap aru ya ka jeng yaj bek ba kila ya ka ban ya poisuk poisang ha ka jeng seng ka ba ngin sap long hangne nang taru ngi buru ka jeng kerpat da ka men sim ka bas ngawrit ya baro kinongnya kali ya ki paj ba aru ban ya ko ngu ya ka jeng penbek jong ka home police jong ki traffic ki ban sa penbek japi ya ki jaka ban pak ya ki kali bat kum juru ban kedau ya ki jaka yan nang taru ngi kerpat ru da ka men sim ka bas ngawrit banamar bahang ni haka balang jungi ki don ki jaka ki bangin yesyong haki jingi seng ki balong lum bat ki don ru ki ba long kendau te kumta ba ngin bu syuki ru ki long lum ngin nemla ya kaban penbek hak ta karukom ka ba biang te kumta da kamen sim ka bas ngawrit ngi karpat yo pai lang jong kasinan bakin yara ru ya ki jany bakin yo ban siang haki jaka ki bamaki kisyong khenang kan long ka jing suk yakihi abaki syong haka jing yeseng tinang ta syu ru ngi kerpat ru ya ki parabangai ki bai ki jongi bakin nembrat kulmar ya ki tiar song ki slasong jalan kinu ki tiar ke ba ki kum ki plastik ki bilor hendrangin bu hakini ki jaka ki ba ka balang kala penkre bat kum ju oru haki jaka ki babit bebiang khnang ba kan long ka jing khoj ka jing snoba subaya ka snong ka thau bat ya kane kalenti nadu shilong syadu shene shalai chung au kon ba iet ngi ju shet jing ba man la kas ngi hatu ngi la ju perkhat ba
kabam kabangi bam katain em ya kamet jungi Mai ki juba mi kini ki ju ki jing baman la kasngi. Balik kene ka jing keliminta. kato ka dukan ration bapen yai uba raju uya thu yang a Nrai man kapor yem juyo ay kajingbam ki batay kamet ki balong kadaw jong kajingpang anemia pat kajing brie jong ki kama. ba kumnungan lai na kini ki jing stam Kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukom bam jongpi bunsen ki longkmi bat ki khulong khana yo ya kini ki jingpang namar kim yo ya ki jingbam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhaw ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kin don ki jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D yakini baro kila banyo na kijing bam badi haki dukan ration kata kamut ngidan yu khau 45 pabyang bhabat ngi Mai, uni ukhaw tu bai biang ba. Pitharai baro kin bang ban ba mi uni. kon ka fortification jong khau kanum khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khau Mai, karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher. om dai kon om dan jing pher la da dei ha ka rukom bu ne rukom shet kum ba fi ju shet yu khau ba fi thien kum chu ru la shet ya uni u khau Okum ta. te kon ka jing bam ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ya ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hato dang dan ki jing bam ba kham bha ban ya uni Hoit mai, fikran ya ka badai sisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya